Kajingli ajihikai jongki start science na ICAR kerdem. Haka baydei bat karep karyang haka shnong langdong dai. Haka tayau kabaladem kala ai jing mentoi shiboni gi ba namar babaro akinong shong shnong kidei gi baim haka rep karyang haka nigathan jongka West Khasil district. Haka tegesngi laidon langru dauso dar shnong ki riurang ba bat ki ba. Kajingli ai training jongki tegi scientist kadei hadin baga sorkar pedeng lengba umentri rang ba du kari. U Narendra Modi ulai thu ya ketiga shnong kumka aspiration village nadu usnem baladem hadin ka jing ai training la samru ya gi sambai rem bat ki tiar kitar ba ki ba kin pendon kam ha ka ba ai ya ki jing thung bat ki wei pat ki marrem to nakaliang junga wei ni kinong shnong u balayo ya ka training dengan penpau ya ka jing ai kublai nang kong ya ki scientist ki balawan ban ai training ko shnong jong ilang dong dai tena kaliang jungi ngilayo jing mentoi sibun na kini kinong wan ai training kibal ai training sipang karep karyang te nengkong hakabang yo ya kini ka training ngilayo sipang karyap kelum te hakabang yo sngo kubing snap ya kini ka jing ai training jong kini ki durang ba na ki department ki bafer sipang karyap kelum te kani karyap kelum kaya haba berkesinong kathau berkathan jungi kibadon sini ka langnong dai te nakaliang jong ngamdon sibun ngai ai kublai kerpang ye ki officer ki balawan stom ban penpoi hadu hangni hasnong lamong dai jungi bat kabar ngai kublai ru ye sodar senong jungi ye bala yalam jungi bandon ye ka jinga teli ban penroy ye ka senong kathau ka jungi te tangkini ki tin ki pendiat nakaliang jonga kublai sibun ki balawan ban ai training lane ban ai jingi kai ye ka senong langnong dai ka jungi hakabede kamriang ya katarik nyem kan mau bhasu hanrai kiladon hakini ki benai hamtam kum hau benai Desember lawan ke ba ai training yangi ki ba ai jingi kai yangi sphang ka kamriang nadu ka agriculture university kabadon hakardam kulai hamtam balawan mikmat Asyaka senong jongi da din jong katai ke university Dr. Behra bat ka tim ke jong u te na ka jingwan ke jong u amdai tang ke senong lang dai lawan jongo ki school baro kumta nilio jingmentoi sibun hakabade kamriang nang ta hadin kiladon na po ICAR langba director badan burom jong ka ICAR kilawan ki scientist ki ba fer Kome Dr. H.D. Talang, nang ta Dr. V.K. Verma, nang ta Dr. Van Lal Ruati, nang ta Dr. M. Bilas Sini Devi. Kini kidai ki scientist ki bala sim jikitli ban one eye training nadu ka rap sieng, nadu ka rap han, nadu ka rap sentiu, bat kiwai ki jingrap ki bala one ajing hikai hapo jong ka sinong ka jongi